ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U MLA jong Nongpo constituency uba Merrill Bonds ulayathu ba Shen on Shnano Yagasurok kaba penyaso nadu kasor Nongpo terter sya umden hadu Sonapur kenang ban pensuk yagipat ba hagalet kawan. Haga jingi keren bat kilat patai kubor uba Merrill Bond ulayathu ba on sedang ban Shnano yagabentak ba nengkong lani ka phase 1 jong kani ka surok haga jing jingai ka ba arpusan kilometer bat yagabentak ka badangsa jong kani ka surok ondang apisa na ka World Bank lengba ka jingshim kia jong ka sorkar jella. Kadkum ka jingi tu jong uba Merrill Bond kani ka surok ka day ka ba jirong san pukundai kilometer AA bat yamenta on sedang ban maramot shwa ya kitliu kisar kenang ban pensuk shipor ya kipat ba haga let kawan shwa ban shnapan ba ya kani ka surok haga rukam ka bajanai. To haga ni ka por nagaliang ka jonga ka kwa ban pichay kendia haga bede bat ka we na ki benta ka bede po kan si kata ka de halor ka jingi de ban yo no ya usurok pobit bubiang haga bede bat ka Nongpo umden Sonapur road kaba jerong gumba sampai pendai kilometer ni. Kani gede ka jing angut jom dipat ba wala kam slem ni ngadu ka tem ka bala dep mangalong kumu emende ki pat ba ki angut hi ba di benyo na usurok ku bebet bobiang bobha marbun usurok la sniu sebab palat di nagaliang jongar haga tem ka bala dep ina persang hiban yo e ka sanction yuni usurok tang ba kidon shibun ki daw ki ba amsham lala ban pen urlong ya kani ke jing sanction ni surok uba ka estimate la gomno kamduna ya ka prapu sau pluri ba ke jing jerong kalong agane first phase ke bala pen mang kalong akusan kilometer de na ta daw hagane ka kenti ka bamenta hadin bagi pat ba kila ibet ban penjob biang ina sisin kum UMLA na ka Nongpo constituency kani ke de we ni kimat ki ba khmat nalor kimat ki beri bat ka kot ka khia kimat ki beri bat ka pule ka puthi kimat ki beri bat umbam umdi de kani ka kasurok de ka we na ki pentai kong san ba yang aku MLA menteri ki kam din ta ka daw no so ban appeal ye ki pat ba marba bakinya sya sipor na marba gidang sujob election mentadang ba ndru banai gidang don ha ka lenti na ka benta kum no banyo sanction ni surok lengba ka World Bank agane ka wat ka baar lane ka phase 2 ida yo banya keren bah bat i menteri bedon borong bat menteri rang ba bat ki officer ki meeting prepare ki ba ngila yo banya kendu na kaliang jongar ku MLA ni simkhia ikat bala ke ka jing appeal ka jongai ki pat ba song sonong khamtam ki ba pendon kam ya usurok na Nongpo Syomden ban lecha Sonapur nang tagi ban lecha ki area nong teluk mathan rukumju chadu sa nong khap chum trai chum siang jete bani syak sipor menta ngidon hagalenti ban penbit penbiang kwa ban dikenah ni ya ka status dan ban update ya gejeng lenti ku menong mikmat ngim syam chung thai kidon ki nong song snong kidon ki paralok kidon ki seng balang ki ba sngu khiai kan ka kam ni sngu burom ya kata kila pen sngu kila pen snap kala bende yang asimet kala bende nong bagi social media kala bende kot khobor ngi ai khubli kerpa ye ki we ro ki parlok ki bala sngu khiai kan ka kam ki bala kersan lem na ka pata kumno bikin la ban yo no kloi teng so ban ai ka jing ai men sim ye gi pat ba no chung ki so ha ban sha kloi kat bala na ka liang jong akum MLA bat ka tenat jong pludi ngin sa la ban penyo agni section bat menta hagini ki sing arsi na ka banta ban khamsuk ki pat ba nong le wan ngilai penbet bangin repair manumala ban penha ni gitu pothole gini kita kat bala ngin persang hagini ka tang surang slap dan hagini ki sing arsi na gamentaman kam pensuk ya ki nong lek wan bat ba ngi kermen scam bangin yo ban budin kulai kat bala na gamentaban yo ai kan sanction ka first phase ka arabsan kilometer na gamentaban yo usurok bahe uni di intermediate lane ka bangin nang pha ka jing terwa mentaru kemudian ba kan ni ka pengkyang ulong kumba san military ha ka ba kan kinsuk kinong lek kinong wan bat ki bandon ki kali ki motor ki papang ki stom ki boleh kit iki marap mariang bro kan kam pensuk iki sibun dagane gede jing pensai bang kwa ban
ha se pai ba nong song sunong menta ka basa ka long bet ba ha ka bede bet kani ka convention kan don ka meeting pada dengan sarkar jela bat ka World Bank nang ta ki banyo kani ka second phase banyo sanction de kani ka surok nong po dan Sonopur maka de ka major district road ka Pori Boy stang kani ka wi ka basa menta lagi MDR road po ka district de kan long top priority na ka menta ban yo sanction keluar ka ngai le deru man ka sing habya de kani surok ka basniu hi ting ila persang ban sim khiai kan ni tendri kat bala him di tai kan ni magani gedi ka ba he ka ba jurong ka surok ba ka ba paro ipat ba mun kam de ki surok ki badon sakadiang sakamon ki snong gedang don sipun ki internal road jong ki snong ki ba kham he ro ki ba nginang yale kat bala ni sanction lang ba jong ka state scheme bat ki wi ro ka ding ngendang wan suki nang ni chakmat ha ka ju ka kom kawan ki pat ba argen subhaban yesha halor kanir ka kani ka arpsan gelungtar ka kenduk sadu jan poi marmani ka arpsan gelungtar fast face gelungtar ka poi du senong pamjiri kipat ba kala sutu bah ka tem ka bala dep beli kam urlong ngadon ha yang persya kam sitom ni bani asang shot ka he kam tam te menta pa tulong poi ba la ibit ben penjob yang ti ngidon lang ko sarkar menta te na kaliang jo ngaru la di ka tem ka pa arong ngajo menta ka di ka tem ka bangin hadi lek kat bala ban wara ya ka roy ka pa.